Kajing Shimkia Jungi Police Jongkari Bhoi District, Nakabanta Kajing Shong Shngain Jungi Paiba Nong Shong Snong Jongkadong Bakatain Ribhoi District Brokaway, Kadang Ye Piteng Nakapor Shakapor, Kamtam Hakum Kane Kapor Bakapertai Brokaway, Kadon Hapadang Kajing Ile Persha Ekaneka Khlam COVID-19. Henen Kamir, Ka Police Department Jongkari Bhoi Hapo Kajing Lam Jong DSP Ka Traffic Branch, Uba Orville Masar, Wat hapdang kamit ru khlam shong thai kilap long ye kajing pen song thu ye kinong lait nong wan habai dei ba kajing pen kam ban phong ye ki mask wala haden ba ki bor sarkar kila de ban pen song thu pai ba ha ka bai dei ba kajing phong ye ki mask na ka banta ban yada na kajing sa phriang jong khlam covid-19 hynrei danglap shibon ki pai ba ki bom sunyo ki bala le persha e ka ain bala bu da ka sarkar na ka banta kajing bha ka jong ki hi barkum ju ru ha ka imlang salang ha ka ni gamien lalap babun ki driver ba ki nongshong kali ki bamshim lapanon kam ye ka face mask donru ki bapen khen ye ka ain da ka badi secret hapo ka kali ka ba kham e side met shushu kalong ba don ki auto rickshaw driver ki ba dei ban ai ka jing shakri na ka banta ki pai ba hynrei ki ni ki driver auto omtang ba kim phong ye ka face mask hynrei wat ka sopti ru kim shem la phong kumta na kaleng ka auto rickshaw driver and owner association nongpo region kadai ban shem ka jingkit khli yakum kini ki driver ki bamdon ni ka discipline namar lengba ka ne ka jingle ka jongki kala ban pen saphriang yong niu khunyang jingpang kumjuru kamwanra e ka jing shnga ni ki kenthei ba ki khna ki basong hakum kini ki auto marway na gano hakama sungkam tengama mo semen naka na mo din mo nte ngani sai ko checking ho ye checking nei ho mas hamisa hona hoga yak karo okay Normas. Basta comprar as coisas de meio funda. É bom que é. सिगरेट फेंको कम से कम हाथ से पकड़ो जाओ अभी हाथ से पकड़ो